Sim jirwai sang mas bukut nomor lais pa lai bukunda. Lais pa lai bukunda. Kakatang ukpa badukon badumen sem bakoj. Amen. Ka jing e jong trai jong e Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lambat ka jing selok jong men sem bakoj kindan rangkat bad pi baro. Rengka bat piru. Kohan men kopara ha kane kasngi u Jisu u khot wer yang abadapi bangin pusan yala ka jing it ka jungi yaw blay bad yakihan men ke para ke jungi kanai kadai ke jing hikai ke jung Jisu kanai kadai ke jing khot ke jung u yangi iway payway bangin le man kasngi ha ka jing em ke jungi han rai ngi tep babangi bon sin ngi mnyu kor ya kanai ke jing hikai ke jung u ngi tep bangi dai ban iju ban ngi dai ban pan pau ya ke jing it ke jung yaw blay lang ba ke jing it ke jungi yakihan men ke para Henry ngipen khen knang ya kane ko hukum ke bau la ai ngi den mata kadau ha kane ka step habangi wan bantrua ya kane ka mas ke bukhoj token da gejing sngoret ngipen map na try ublay jungi ai bo try ublay un map ya ki pop ki bangila le kerpang e ka bangila pen khen ya kane ko hukum ke bakrau ke bau la ai ke bau la hikai ngi jajar supor kmet yala ke jong Kaman sem yala ka jong ka jing em ka jing pi. Pet kami ya kito ki klimat ya kito ki por ki ba ngi lapan khen khnang ya kane ka hukum ka bau la ai yangi. Pediang yala di bangi long kinong pop kam tame bang yala le khnang ban ombut la ne ban pan khen ya kene hukum ki bau la ai yangi. Dan mata kadau da ka jing sngoret bat ka jing kuslai yala ki jong ki pop kam tame ya ga jing tam sneng ya ki hukum ge jing u ngien phai u bar ngien pan map lang ba ga jing do wai ga jingi ba ro lang nga phla au blay badan bor baro badia phi ko han men ko para bang la le pop shibun e da ga jing prokhat da ki ktin da ki kam da ga jing le klet da ga jing le pala jonga da ga jing le pala jonga da ga jing le pala bakra we jonga Namar kata kapat ya kamaria bukhoj kabaya sa kate soti ya ke angel bat kirukoj pada phi kohan men ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi mandalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha kacheng em bom jukot amen Taiken rat go blay is Penim
sachisin ngai ti la de ha kejat ke dipna ke jong kris lengba kene ke Eucharist bakoj ke bangi terwa ha kene ke step ai botrai un snap ye ke jing doai ke jingi ai botrai un sim telitelan yangi bangi la ban eju ban pen pau ye kata ke jingi u lengba ke jingi ya ke hanman ke para ke jungi kumjuro ngi wan ra kmadu trai ya baro ki bapang besutam setelah ke perthai kam tame kitu ki breu ki badan padeng ke jing jenjar ha kine ki por kam tame balaja da ki jingjia jong kame mariang ai botrai un riun sumar un krosyan un ai boreki Koblei me balapan kre na kabanta ki bai je me ya ki babaha ki ba ngimla ban yoi to pendap ha ki donut jungi ya ka jingtrang ban je me knang ba da ka ba je me ha ki baro bat halor ki baro ngin yo ya ki jingkular jong me ki ba palat liam ya baro ki jingangnut daw trai jingi Jesus Christ ukon jong me ube imbat basan sha rengkat bat me ha ka jingi long ko we jong amen simba khoj ublei junam la junam amen Kejimpulan nak kitab u Ezekiel no tulupa. Hakito kisngi kakti jong utrai kaladon hanga bat ula rong no yanga daw mensim jong utrai. Ulabu yanga hapedeng jong kawe katem kabaladap dakish ing bat ulayalam yanga saudong hapedeng jongki bat hakmi kiladon si kadeba ha kata katem barakmi kilalong kibater kong hadu kata te ula ong hanga kokunu breu kila mo kinikis ing ban imbyang ngala jubab kutrai koblei me metip ula ong byang hanga toyatu lupa ha kinikis ing bat ong haki kos ing terkong to skor ia kaktian utrai kumne ula ong utrai ublei hakinekis ing hakmi ngan penlong ya kamensim bakan rung hapi bat pin saim ngan sabu ya kithit hapi bat ngan sa penlong ya kado bakan wan hapi bat ngan sa sop ya pi dakisni do ngan bu ya kamensim hapi te pin saim bat pin satip bangalong utrai kumta ngalayatu kumba lahukum yanga bat kumta ngadang yatu lupa ladon kajingriu bat kajingki bat kumjuru kajing sawa bat kising kelayap tenglang hala kising kasing te kadba ngadang pej ladon kithit haki bat kado kalawan halor jungki bat kasni do kala sop yaki hendrei shem don mensim haki te ula ong hanga toya tulupa ha ka mensim toya tulupa ko khun ubreu bat to ong ha ka mensim kumne u ong utrai ublei to wan nagi saul ko mensim bat to persat hakine ke balasha peniap kenang ba kindup im kumtang le tulupa kumba ulah hukum yanga bat kamensim kalarung haki bat kila iem bat kila yang haki kejar jongki kilong upait ubakrau hadu kata-kata te ulaong hanga kokun ubreu kine kis ing kidei baro upait Israel hakmi kia ong kis ing jongi kila terkong bat ka jingkermen jongi kaladu ngilasya kedia jendu kumta un yatulupa batula ong haki kumne uong utrai ublei hakmi ngan kli ya ka jingtep jongpi bat ngan sase yepi na ka jingtep jongpi kopai jonga bat ngan salam yepi syakari Israel bat pin satip bangalong utrai nda ngala kli ya ka jingtep jongpi bat se yepi na ka jingtep jongpi kopai jonga
ngan sabu yaw mensim jonga hapi bat phin sa im bat ngan sabu yapi hakari jong phi hi hangta phin sa te banga utrai ngalakren bat ngalale yaka uong utrai kaktien jong utrai Nomor news pak kendai pupra. News pak kendai pupra. I know you try you play na baurong baba jing ichong ukane si junong baro shirta do I know you try wabata kito kiba usis pa planai na jing Jar iba ulalum lang inyong momenta I nguyu try ublay na baurang baba jing ijong ugane si junang baro shirta do I nguyu try ubaba Jangan kalenti kajing sisa jong me Haleluya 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 Utrai dan ringkat bat pi Ringkapan piru Kajing pula na gospel bakut kat kum o Matius. Kaburam hame kutrai Hakata kapor haba ki Farisi kila yosngau bau Jisu la pendunia ya ki Sadusi kila wan shiken hun badu wayna ki ustadan ula keli yu kajing keli bantunju yu konong hikai kanu kahukum kabakrau tam ha kaan Ula jubab yau pidei ban I yau trai blei jong pi da kadanut jong pi baro da kamansim jong pi baro pada kejengmut jong pi baro kane kalong kahukum kabakrau tam bad kabanengkong kabaar kayasriem ya kane
Pidei banit yalau para marjan kumba yaladehi. Halor kine ki atali ki hukum ki shong nong rem ka an baro ka wei bad ki nong yetu lupa. Ka gospel o try. Ka jingiro yame ku Christ. Ko hanmen ko para ha u Jesus Christ. Ha ka gospel ka bamanta ka sngi u Jesus sachisin u khod u wer yanga badepi bangin pusan syapang ka jing em la jong. Ngitib ba u blay u badap da ka jing it u la pha ya lau kun ba marway jing u syak prathai ka ba ngitib ba ka bangi pule man ka por na ka gospel jong Yohanes kala nong ka balai khathan reu u blay u it ya ka prathai hadu kata ulapha ya ulau kun ba marway syak prathai u blay u la thau yang abade phiru namar ba kwa ban pen pau ya kata ka jing it ka jing u yang i we pai we ba ulapha ya kun jing u syak prathai namar ba unakwa susu ban pen sisya ya kata ka jing it ka jing u yang i we pai we ba ya ka prathai ba ro ka we ba u jisu unakwa susu ban pen scam ya kata ka jing it jong u blay pa na ka banta jungi bat ula kloi ban pha yala ka jong ka jing em da ka ba yap halor ga ding phna kanai ka de ka jing et ka ba khrau ka ba ublei udon na ka banta junga ba jung phi den mata ka daw ba jisu na do basdang ka kam yalap ka jung u hadu bakut ka khlip mat jong ka jing yalap jung u ya ka gospel ka jung trai u hikai ba ukran sapang kanai ka jing et ladang ipet ya ki kam ki baule na do basdang do bakut ko hanmen ko para kathim bat ka phang pedeng ke jung u dei tang katahi ka jing it yo blei bat ka jing it ya ki hanmen ki para lane ya ki para breu ngitip shai ba manta ka sngi ki farisi ki lawan khmat u jisu ki bu ya ka ne ka jing kali ka ka hukum ka ba khrau tam ki yo kitip shai ba u jisu un sa jubab ya ka ke ba maki kimla bas nutho kila tip sha ya kata kila snutho ya kata namar ba maki kim snutho ya kata ka jing it ka jung blai na ka banta jongki ha kanyam jongki ki farisi mo kanyam ju ka bangi ong ki don kumba hanrus pa tam ki hukum ki jongki ki precept ka bangi ong but plus supposedly ki hukum ki jong blai ki don kata ki hukum ha ka niam ka jongki ki haban em ki haban bot ya kita ki hukum ki ba ki la yo den mata kadaw yo le si kim don shu kata ka jing su thu ka ka bakrau na kine bat ha ka ju ko por ki wan om ba ki kwa ban yo jing shai lane ban yo jing tip ka ka hukum ka bakrau han rai ki wan so jisu ban tunju yo hadu kan no ken ula ban jubab lene ula ban panshaya ki syapang kata ka jeng krau ka hukum han rai ngitep bau jisu ulum lang ya baro kita ki hukum ka bakila don ha kan yam ka jungki tang ka we ka hukum ban it yo blai ban it ya ki han men ki para ladangi kwa ban pan pau ya ka jeng it ka jeng yo blai ngim dei ban lendet ya ka jeng it ya ki han men ki para kane ka ba ngiyoi na kasithi jong Yohanes kasithi banengkong jong Yohanes habangi pule ya kalanong ka ba saw ka lain ka ba arpau ka ba ong ladang ong ba nga i jo blai Henry nga isi ya upara jonga ngalong ubalam ler komno ke ngalaban i yaw blai ubangam yo i lada ngam laban i yaw henmen upara ubanga yo i man kasngi kanai kadai ka jing hikai kanai kadai ka jing ong jong u Yohanes bakhoj ko hanmen ko para kanai ka jing hikai jong jisu hanga badapi kadai ka basisya ka mamanga mapi ngedai ban practice ka banga mapi ngedai ban em man kasngi ngi habangi pe yala ka jong ka jing em ngilong tang kita kising kiba u Isakil nong yudul pa u yalap agagos agajing pulai ke banangkong ke bangi asngau utrayu payu ki lekren ki layalap ya kito gising kibala terkong
bom don jing im shu nga ma phi ngilong sisa kum kita gesing ki bala terkhang habangiap jayu kamet jungi kado jungi bat kasing kila long la ka ja ngilong sisa thik kum kito gesing ki bala terkhang namar ba ngim snutho ya kata ka jing e ka jong blai yangi ban ngim don kata ka jing e ha ka jing em ka jungi han rai utrai ong ngalai phi ka man sim ngalai phi ka jing long do ka jing long snam ngalai phi ka jing em dei na mata ka daw kumbau ong u try how isakel khila ya labeki ki kini yos ngau ya kani bat haba u isakel u ya lab yakini kising ki yo ya ka jing em ki ki em kat no lei mangama phi ko han men ko para utrai ula thau yangi hakadur ka jing u utrai ula ai ngi kamet ka jing utrai ula ai ngi kamen sem ka jing long ka jing ngi dei ban pediang ngi dei bas nguthu ban ngi dei ban im ya kane ka hukum ka bakrau ka ba utrai ula ai ngi den mata ka daw hakane ka sngi u jisu khot were ngai phi badale le ngim dei ban landet ya ka jing ya ki han men ki para ka jing ngim dei ban landet ngim dei ban klet ngim dei ban weng no naka jing em ka junga ka jung phi ya ki para marjan ka jungi namar ba lada ngaisi yo para marjan lada ngalandet no ya ki para bru ka jungi komno ka nyala banong bangai i jo blai klempep kasuk yang abade phi banong banga i jo blai namar ba ngaduai uman kasngiman kapor namar ba ngalet shagi jinga seng ngapendep ya ki spoteli ki hukum ki bau blai ai ngai ijo blai den mata ka daw ba ngale ya ki hukum bakabalang ka ong lane ka patha yanga hot ngilaban ong hakata korkom hanrei baro ka jing le lane ka jing pendep jungi ka jing em jungi ya kito ki hukum ki bau blai lai lane ki hukum bakabalang ka lai kim don jing mantoi lada ngiladet no lada ngiklet no ban i ya ki hanmen ki para ki jungi sachisin ko hanmen ko para kumbau jisu ong penpau ya ke jing e ke jung phi yaw blai langba ka jing e ya ki hanmen ki para kane ka dei ka ba Yohanes bokho ruang ha ka sithi ban kong jung u ha ka lanong ka ba saw ka khot ka bar pho den mata ka daw ha ka ne ka sngi to ken ko hanmen ko para ngin kubur sisa bangilong kita ki beru ki batlot ki balalandet ki balaklet ya ka jing e yaw blai bad ya ki hanman ki para ki jungi hanrei hagane kasngi token nginang pan scam token nginang pan roy ya kata ka jing ka bau bleu la ayangi da ka ba ngi da ka ba ngi krishan da ka ba ngi arab ya ki hanman ki para ki jungi khnang ba ngila banong nga jo blei lang ba ka jing ka junga ya ki hanman ki para jarja support duai badai ti de how jisu ai bo jisu balang kathlong jong ka jing katan rai jong ka jing unang don rangkat bangi kumbang yitip utrai long kan mau klemanga phimla ban lei klem utrai ngimla ban namar ulong ka jing namar ulong katan rai jong ka jing ngidon kam yu man kasngi kumbau pha yaw man sim ha ki to kising ki bla terkong kising ki balayap klempep upha ya umen sem jungu halor jungi iwei pe iwei hapo jungi iwei pe iwei bangin im ka jing im jong ka jing en yoro yo Jesus Christ chinom la chinom amen trong nhang ngin pla ya la ka jong ka jing ngang how blai qua jun war baro non thai ka beneng bat kan deu pada how Jesus Christ ko no marwe jungu utrai jungi ya bula pu namun se ko ya bula kana ka maya Jesus soti ya bula sala benya po Pontius Pilatus sana kana yu la ya bula tabu la ya shakibaya ha sngi ka balai la mi fa ni biya ulakiu sabneng usong kaman blai pa dan bor baro nang ta wan pat ban besar ki be bayap ngangai daw man sem bokoj ha ka balan ka thalek bokoj ha ka ching salok ka khoj ha ka ching ma ki pop
ha ka jing ipat ka do bat ha ka jing im bom chukut amen Lai spa nhiều phổ Kedua ko para baka jeng kenya junga bat jung pi kan long ba pedang hunak madu blei pa badan bor baro Rau trai pideng jing kenya nek di jong pi Nakamata ka jing ro rom kateng jung ka jeng mantroi ni bat balang ko jung baro ko wei ko trai to pedang ya ke jing terwa jungi da ki ba lapen long ya ke jing ai ke liang bakrau buram bangi ki ba terwa ya ka ba mela ai ngin long ki ba song hak ban pediang ya mehi dau kris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi Ka bat pi ro to kan tu yala ki danot Ikin tiu ki shao trai to ngan ngu trai blai jungi Kai song hok pat ka day da shisha ka long ba song hak bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka chaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jukut leng ba utrai jungi uchi sukres namar da ka jing khayu lapan thamai ya ka jing long breu barem bat da ka jing shashitom jungu ulapan dam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jungu na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing em bom jukut bat da ka bau kiu shame kokpa ulapli wang ya ki kerdop ka beneng bat namar kata rengkat bat ka kunhon jong ki angel bat ki rukut ngirwai ka jing rwai ya ro ya me bat ngi pen bena klem sange Bakud you try Bakud you make it by May Bapa try kita Bakaburang jome Ayo sana syajram Ayo sana klemkur Ayo sana you play
Dasha malong bokoj kotrai katame jong kajing koj baro. Namar kata ngikar pat yame topan koj pan kentang yakine kajing terwa jungi. Dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris. Hakapor baladi no yu badala kaman snobha ula pediang ya kajing syashutom ula shimyokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ay hala kesenbran ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba nit na kebenta jongpi Hakaju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom cukut ya kebaen penmi na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kebenta gajeng map ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajimaya jong kajingai Kacasin bangi bandu neuku bangi didakane gakuri ipentna gajiya jome kutron tadalu namar kata ngi gibapan menta ya kajing yap bar kajing me pa chung u ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyau yangi gibabet ban yang khma jong me bat ban chakri yame da kabas ngoret ngi karpat yame bangi gibayo banta hakamat bat kasna mokres ngilong kiba lapani tali kawe daw men sem bakoj tokan mau kotra ya kabalang chongme kabala priang hasatla kapertei bato penjana ya ka ha gajeng e rangkat bada Francis ukpa bako jungi ubal bad marwen u bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lemru ya ki hanman ki para shenrang bad kantei ki balayathia da kabakermen ya gajeng mi pat bad ya baro ki balakladno ha gajeng isne jongme top diang yaki sha gajung shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpad me barengkat bat kamaria the soti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukuram jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki belapan sngo bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalam ha kajung imbom jukut bat banginiro bat pendon burom yame daw kun jong me uji sukris dau lembadu badhau kalong hame blai kupa badan bor ha gejing yalong kawe jongman semba khuj baro kaboram gejing yaro junam la junam Amen. Kumblah hukum yangi dau nong pen em bat kumbal hikai ngi dakatin blai ngi not ban ong kok pa chungi ubah happening kalong kabukhoy kersteng jume kanwan kahima jume kalong kamon jume ha kengdeu kumbah neng wai kunta simpam jungi kebah mahala kesngi batama bingi kerengkan jungi kumbang rugima bi kebeles neu yangi adwat yalam yangi sha kejing penshoy Henry depan lai yangi nak kebas neu
To penlaj ngi kerpat kot rai na ke jing snew baro ha ke jing sebon jong me to ai jing suk jing san ha kis ngi jingi knang ba da ke jing rap ke jing is ne jome ngin laj barabor na kapop ban ngin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi deng ap kmelenti ya ke jing kerman bakoj bad ke jing ot pat jong nong penem jongi u Jesus Christ. Namar ka jungmi ka long karina ka jungmi ka bor ka buram junam la junam. God rai Jesus Christ me belong haki apostol junge ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe ya ki pop jungi hanrei ya ka junge jong ka balang junge mada ka jings bun junge ta ya kai ka jingsuk bat ka junge tali ka wei kat kum ka mon junge mame ubi mat basan char junam la junam amen. Kajing sukut rai kadan barabor rengkat bat pi Rengka bat piru. tong ini terwa ya kedak kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Ko kulang ro be bagi daki boga pete dosa sene yangi ko kulang ro be bagi daki boga pete dosa sene yangi kurang ro be bagi daki boga pete doa Jesus yangi. hakmi ukulang brod jong blay hakmi bakid na ikipop jong ka partay suk yakito bala shakhat shakane ka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rad am shong hok baman rom apok ka yeng ka junga han re shong tak daktin kaman sim junga kan sakya i Commandments nam Chris. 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 Commandments nam Chris.
da popon biang ya kejeng dan kam kejengi bopait bekmi ya yai kayeng kejengi abang iwana kema jengmi mehi dalade melawan rong hakaranor kejengi hakaman sem kejengi hakajengi em kejengi lengba kemet pat kasnam kejengi abang idan rengkat pat me kujisu hakane kelmat ngis ngabang nangai ti su ilade hame pamenang simti yengi pamenang penkelany yengi penengai bor yengi penang penreham kata kejeng kepamel ai yengi ai pamangi lengba kena kejeng kepamel ai inang lasu bani yemi lengba kejeng yaki henmen kipara namar batang kejeng yaki henmen kipara ilaban penskam bang pengilaban ong bangi yemi Jisu nang ai bor yengi Jisu nang penskam yengi nang penkelany yengi Jisu ngi yemi Jisu ngi yemi Jisu ngi tang yemi Jong ini aduai Habala penlong yengi kinong yo bentalem hau kris lengba kine ki sakramen ngikerpat rid ya kejengis nei ka jong me kotrai bada kaba ngiyas riem dur ya u hang nei hasla pratei enla ban penlong yengi kinong yo bentalem bad u habneng ubayem bad basanchar junam la junam amen Utrai dan rengkat bat pi ublay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukon badaman sem bakot amen tolai suk ij bat syukri utrai da kajeng ij jong pi mar kaliang Nisongo iya ublay Nombar saus pa kendai Jingkerku to take her high Jing ai ngi ben slay Jingkerku to take her high When I said you know party Kaburam hokpa berukun haman sim bakut walang hokpa menikong sebentar berbaraboy jenama amin. En your right your try Jesus Christ jenama amin.